Kakasi Students Union KSU Delhi Union kalapenyo jingarap ke bakirki na kebenta wei usamla kasi ubla kiring kensan bat kelon yap ler hapo kakat lingsun ha Delhi. Maria yo jingtem kidkat ke KSU Delhi Union marmar kila her syakate ke jaka bat shim jingit kli ban pentikna na kebenta ka jingshingan jong u bat ban penyo kala jing sumar ke babiang. Watla ki bahayeng jong uni samla kila depan ujor dak ejahar syaki pulit. Hendrey ki bor pulit kila IT pura ya ka jingkit kli syaki dekat ke KSU hadian bekila 1 poi hakate ka jaka. Hadian ki dekat ka seng kila penkit no marmar syapo hospital na kebenta ban penyo ya ka jing sumar. Hadian bala pelat ya u na po hospital ya uni samla la pensa ha Meghalaya House ha Delhi. Ha kabamenta udan ha pedeng ke jingshingan bat up ya ka jingwan poi ki bahayeng jong u na shlong ban wan shaw yu u. Ka president ka KSU Delhi Union ka samla marbiang Khongwir. Kalapan pau ka jingsngongo ya Dr. Arshan Khongwir. Ubala shim kya ha kapor ka babiang bat a jingarap hapo kate ka hospital. Kabalaya rap shibun ya ka seng ban la ban penyat bed ya ka jinglong jingman bat ban pentikna halur ka jingsumar ka babiang na kabenta uni usamla. Ka KSU kalapan skem biang ya ka jingkut jingmut jongka ban beteng ya ki jing a jingarap bat jingkar sha nya la ki jong ki nong shong shnong ka jatmen rio ha ki por ba ya kindu ya ki no ki jing e bat ki badan kam jingarap.